parlok ha ka ban kong ngi pan pau ga ji songo yo ple trai kan ran ha ka ba sai sian pat ula pen shambing yi phi pat kom juri ngi pai we ti kani ka ba ngi lapat ka bangi shambanta kani ka pa compare lesi ni kiwei pat ke bangi ju sham baro shigata bar lesi kindon ben na preng chongi ban pet ki ban saki ban pan pau hala ga chong chung sngo lesi ki ban ben ki ban kho ki ban yaro ki don ni re tang kani ga we ki don ban ba ha ga jing so ga chongi hi kum hi breu ki so ba hak ma du ble ngim don ka ji pher bat kinu ki chai pan reu la ka long padu khar u phareng la ne uno noru ban ngi thrai ru ha ga jing prakhat ke chongi ba ngi gi prung ngim don thok pan bishar tangu ble hi pan bishar bat kani ka khubor le se kin don gi ba karan ki ban ong ngi ru re tang ka ngi don ban ong ba ya ka ba ngi dei pan ya ro ngi happy ban ya ro ya ka ba ngi dei hi ban pe ngi